Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor new. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kadkum ki khubor ke blayo ban lum ki pulit ke letho ba ka jingher thma ki kai khlau kala jaha thongju assembly constituency jongka Imphal East. Layathu baga jingkul mar klami ru hapdeng ki arkan hon hatham na pokpi ka bahap hapo ka Bishnapur district badhakani ka jingjia laingot ki briu kila minsau. Ki pulit ke pentip baki don hado lai teli ki jingja balik pynkulmar bat Pynpra ki EVM habaro artylli ki constituency kata hawas bat East Imphal. Ki kenhon kai klau ki lahir thma bat herkuli hakikat tu kat ni ki polling station bat Pynpra ru ki EVM ha Imphal East. Wat hadin ki kam umsnam kila don ke jingya syo edan ka Manipur kala sakhi ya ke jingpoi thep vot hadu hrip hofra person ngut ki briu na ba hadu khatsan pen saw lang ngut kila pendap ya ka kamram banjit ya ki nongmi khman shaluk sabha Shushu layathu baki pulit kila de ban kemya laingut ki briu ki bedan kti hakte ka jingya ther kuli ba jingpen kulmar balayo kurup ru ya ka we ka pistol ba life for artylli ki kuli ba khatsan nak tingka